kynnoh ban ïa ïa la. Nga kren ïa ka jinglaitluid na ka bynta jong kine ki para. Nga kren any spirit of addiction, drug kin kynriah. Any spirit of addiction, alcohol kin kynriah. Daw, addiction, pornography, ki masturbation, ki lust spirit, ki addiction, ki jait mynsiem bymman baroh khoit. Ha ka kyrteng jong u Jisu Khrist, ki hap ban bam khrop ha kane ka jaka. Da ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist, nga pynbna ïa kata ka iktiar, ïa kata ka authority ka jong U Blei. Ba U Blei u ong, ha ka kyrteng jong nga pynïabeh noh ïa ki ksuid, pynïakren ïa ki thylliej ba thymmai, pynïarah ïa ki bseiñ, pynïadei ïa ba pynïap ïa ba pynsniew, ba ki kti ba pang kin khiah. Ngin ong lang amen. Amen. To ngin ong lang baroh khoit, ïa lai sien ïaroh ïa U Trai da ka jam eh ngin ong lang. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. O Jisu Khrist u Trai, O Jisu Khrist u Trai, O Jisu Khrist u Trai. Hallelujah. We give you glory, Jesus. Hallelujah. Ïa la sngewbha ka long ka bor jong ka jingmihpat. Ym dei tang ba ka kyntien jong ngi jong. Hynrei ha iktiar ha bor jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ngam ïalap ïa ka bor jong ka jingmihpat. Ba ngeit ka bor jong ka jingmihpat ka mut ka jingkylla. Ïano ïano ha kane ka janmiet kaba mynta. Nga pynbna ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ba U Blei u ong, kumba ïohsngew na ka por sha ka por, ngi la ïa ïohsngew bad ngi la ïohsngew bad ngin nang ïa ïohsngew. U dei u juh Blei. U dei u juh Trai. Ka jong ka ktien ba ong, ka leit ïalap ïa ka gospel sha ka pyrthei baroh. Utai ba ngeit bad u pdiang ïa u Jisu Khrist, un ïoh mad ïa ka jingpynim. Uba ngeit utai dei ba la rem lypa naduh na khyndew haduh bneng. Ki dak ruh kin bud ïa uta uta kiba ngeit. Ba ka kyrteng jong nga kin ïabeh ki ksuid, kin ïakren da ki thylliej kiba thymmai, kin ïarah ki bseiñ, kin ïa pynsniew, kin boi ki ba pang, ong ba pang kin khiah. Nga ïalap ha kane ka janmiet kaba mynta ïa uta u Jisu Khrist. Ym dei shuh uta uba ïap, ym dei shuh uta uba thiah sah jingkap. Nga ïalap ïa uta u Jisu Khrist uba la mihpat. Nga kwah ban ïalap ïa uta u Jisu Khrist, uta u ong ba la mihpat na kiba ïap. Ha ka sngi kaba lai u la ïap, hooid la tip ba la ïap, la sahnarphna ïa u. Ym dei sa shisha namar ka Baibl ka ong, namar ba u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei. Ym dei ka pyrthei, hynrei ki briew kiba shong ha ka pyrthei. Ba ka Baibl kam la sngewtynnat ïa kane ka thoh sha phi, kata ka long ban kren khyndiat ïa ka ktien jong U Blei. Namar ka jong ka ktien jong U Blei ka dei ka waitlam ba ïoh ar liang sarti. Ka ktien ka jong U Blei ka dei kata kaba bor, kaba lada u briew, ka briew ki lehkai ïa kata, ka long ba ka Ananias bad ka Saphira ha shen ki ïaid bad ki kyllon shen. Namar ka bor jong ka jingmihpat ka jong u Jisu Khrist lyngba ka ktien bad u Mynsiem Bakhuid. Nga kwah ban ïalap ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, nga sa kylli, nga sa kren, nga sa pyrta bad ngan ïai pyrta mynta. Nga tip ha kane ka jaka ba bun na pdeng jong phi bad jong nga ki dei kiba long Khristan, ban ring ban pat long. Ngi mama la ainguh ïa U Blei namar ba U Trai u Jisu Khrist u ïeit ïa ngi. Ïa long Hindu, ïa long Jisu. Sani ïa long Jisu. Baroh ïarap u Blei. Ngi mama i dei u long Hindu. Kaba ong man ka sngi i khot ïa u Jisu Khrist bad i ïeit ïa u. Namar i sngewthuh dei tang ba u uba lah ban ïarap ïa ngi mynta. Te ngi ainguh ïa U Blei ha kane ka janmiet. Ngim pat da sdang hynrei ka bor jong ka jingmihpat ka la roi ha kane ka jaka. Ngi ngeit ha kane ka janmiet mynta U Blei u don ei ban leh ïa phi bah, ban leh ïa phi kong, phi dei ki hynmen, phi dei ki para jong nga. Nga ïeng nangne ym dei ba nga lah, ym dei ba nga don bor, hynrei tang ba nga ïa ka long ba na ka roi mynta ba pura, dei kata ka dei ka kren ka ktien ba ong, uta u Mynsiem jong u Jisu Khrist uba la pynmihpat jong u Jisu Khrist u shong ha nga. Ba ka dei ka shap jong u Mynsiem Bakhuid, ba dei ka dang ïalap nangne, ba kata ka bor jong u. Kata ka shap kaba don, ba dei peit ïa nga da u Mynsiem Bakhuid. Phi tip ka shap, kata ka shap ka long ba u Jisu Khrist u long U Trai, u long Syiem ki syiem, U Trai ki trai, ba ka Khasi baroh kan don, ba ki khyndiat kin kylla ba dei u Jisu Khrist u long U Trai. Ka met ka kynsi. Ka Baibl ka kren na ka shithi Paul sha ki nong Korinth kaba wei, ka lynnong kaba 3, ka kren ïa ki ktien. Phin tip mo para, phin tip mo kong mo ba. Ka met jong phi ka dei ka jingshiang jong Mynsiem Bakhuid. Te para ba ïeit, lada ka dei ka met jong phi ka dei ka jingshiang jong Mynsiem Bakhuid. Lada ngi pyntreat ïa ka met kaba long ka jingshiang jong Mynsiem Bakhuid. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa ki ktien ka ong, U Blei u pynjah ïa ngi. Ka jingpynjah jong U Blei kam dei satia ha kano kano ka rukom. Hynrei ka dei tang kawei kata ka long ba U Blei pynjah ha ka dujok dei ong iwei i pa ïa nga. Wat ïalap ïa kawei ka ar, hynrei ïalap ïa kawei ba u briew u lah ne em ban shah ïa ka ding. U briew u nud ne em, ba kiba dih dimar ruh ong ïa phi, test na ka duma, test ïa ka kti jong phi, phi nud ne em ban thang da kata ka ding duma, test na ka dei barit, ba dei barit, test ri tai barit. Phi don ne em kata, phi don ne em kata ka jingpang, phi don ne em kata ka jingkynjut, phi don ne em kata ka jingsngew, kata phi ïakynduh. Ngan ïathuh ïa phi, lada kata ka bor, lada kata kaba phi lah ban shah, i khun jingpynlut, i barit kan ong ïa phi, hangtai lei kaba U Jisu Khrist u ong, ka long ba kata ka pung jong ka ding syndon, ym dei tang ka ding, ym dei tang ki rnga, hynrei ka pung jong ka ding. Bad hangta ong ka Baibl, ka ktien U Blei ka ong ba hangta ki ksaiñ ki bym ju lut, ka ding ruh ka bym ju ïap, bad ïa ki briew baroh kan khlem mluh da ka ding, ong ka ktien ka jong U Blei. Nga ïalap ha kane ka janmiet mynta, ko hynmen bad ko para jong nga, U Trai Jisu, nga tip na pdeng jong phi kiba bun eh ki long kiba long ki shah teh, kumba shah teh ma nga mynshuwa. Nga ïeng nangne ngan ïathuh ïa phi, nga ïeit ïa phi baroh. Lada phi shah teh ka khiah ruh nga ïeit ïa phi. Lada phi shah teh u sikret ruh nga ïeit ïa phi. Lada phi shah teh ha ka jingdih ba pynduwai ha ka ding ruh nga ïeit ïa phi. Namar balei? Kaba ka long ba nga ruh nga mih nangta, para baieit. Nga ruh nga mih nangta te phi. Ym dei ba nga ïalap nangne ba nga dei u briew uba hok. Ngam dei ba ïalap nangne ba nga biang naduh ba nga dang kylla bamut. Nga dei u briew uba dap, uba biang naduh kylla bamut, naduh ba dei tang ïa ngam dei kata. Hynrei katne ka dei kawei kaba khatduh ïa para bangeit ka long ba nga ïashem ïa U Trai Jisu. Ba U Trai Jisu, Mynsiem Bakhuid jong U Blei, u wan ban ktah ha kata ka por. Bad u ktah u Mynsiem jong U Blei. Nga kylla bamut, nga ong, Trai Jisu, nga phla ïa ki pop jong nga. Trai, nga kut jingmut ban ïehnoh. Ngan ïehnoh, Trai. Nga shah teh mynshuwa, ngan ïathuh ïa phi. Nga shah teh sikret san san tylli shen dih nga dih. Ym dei tang wei ar ruh, san san tylli nga dih. Namar balei? Kata ka jingdih sikret jong nga. Nga phla ïa ki pop jong nga, ka alcohol, ka khiah. Ngan ïathuh ïa phi, nga shah teh haduh katta katta. Bad nangta de, ym dei tang kata, hynrei ban peit ïa ki phone jakhlia, lane ki pornography, ym dei tang kata, ha ki masturbation, ym dei tang kata, ha ki addiction kiba bun, phi lah ban, ha kum ha ka game. Nga shah teh bha ha ka game ruh. Ngan ïathuh ïa phi, ha kane ki Free Fire, ha kane ki PUBG, nga dei uta ne kata kaba la shah teh bha. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, ha kane ka janmiet mynta, para bangeit, ngan ïalap ïa phi nangne shaphang ka por jong ka jingmihpat. Bad da uta u Mynsiem ruh nga ïeng ha kane ka jaka bad nga ïalap, nga pynbna nangne ïa kata ka por jong ka jingmihpat. Ba u dei u Blei, u dei u Trai, u dei u Jisu Khrist, uba pyllait ïa nga, bad u don bor ban pyllait ïa phi. Lada phi tang, kam dei satia, kam dei satia, kam dei satia, tang ban shu ong, Trai Jisu, ïa hangne, Trai, nga ngeit ba me la ïap ha ka diengphna Kalbari. Me la mihpat, Trai, ha ka sngi kaba lai. Bad to ai sa, Trai, ïa nga ïa kata ka por jong ka jingmihpat Kynrad, ba nga lah ban im, ba nga lah ban ïehnoh ïa, sngewbha jong phi, para bangeit, phi shah teh ka khiah, phi shah teh ki duma, ki sikret, ki biri. Kane ngi ïathuh ïa ka bynta sngewsih ïa U Blei. Namar kata kaba khraw ka long ba ka met jong nga bad jong phi ka dei ka jingshiang jong U Mynsiem Bakhuid. Ka dei ka jingpynjot, ka dei ka jingpynjot, ka dei ka jingshiang U Blei, da kaba bam, da kaba dih, da kaba leh sngewbha, da kaba leh awria, da kaba leh bynta. Ngi ïathuh ïa phi, ong ka ktien ka jong U Blei, da ka ktien ngi ïathuh ïa phi, ka ong ba U Blei ruh un sa pynjot ïa nga bad ïa phi. Lada ngim bakla bad ngi long briew teng teng ngi bakla, teng teng ngi duna, teng teng ngi hur, teng teng ngi hap, teng teng ngi kyllon, teng teng ngi kum bakla ka jingim jong ngi. Hynrei ngi ïathuh ïa phi, balei phin shu ong kumba ong nga, Trai Jisu, lada nangne nga kwah ban laitluid, Trai, nga kwah ban kylla bamut, Trai, nga kwah ban ïehnoh ïa ka pop. Lada phi dei ba shah teh ka pop awria, nga ong ïa phi, ka dei ka snam jong U Jisu Khrist. Bam ban kylla pat, hynrei nga kren nangne ïa ka bor jong ka snam. Ka bor jong ka snam. Ba ha kane ka janmiet, ha kane ka miet ka mynta, nga pynbna ïa phi Bah, nga pynbna ïa phi Kong, ïa ka bor jong ka snam jong U Jisu. Namar hangne ha ka diengphna Kalbari ngi ïathuh ïa phi, ka ktien jong U Blei ka ïathuh, ka ong la bom ïa u, la tied ïa u, la sympat ïa u. Balei na kaei ka daw kata ka dei nyngkong na bynta jong u Baibl, ka Baibl ïathuh kata. U Jisu u dei u Khun jong U Blei. Ba ka Baibl ïathuh kata ba yn kha ïa u Khun, ba yn kha ïa ka kyrteng u Jisu. Naba une u pynrem ïa ki briew na ki pop jong ki. Ong ka Baibl, katkum na ka gospel ka jong u Mathaios ka ïathuh ïa kine ki ktien. Ba u dei ba pynrem ïa ki briew na ki pop jong ki. U dei ba pynrem ïa ki pop, te lada phi dei kiba sngewthuh ba phi ïap da ka pop, lada phi dang kum bakla lane kum leh da ka pop, ngan ïathuh ïa phi ba kane u dei Jisu Khrist, ba lada phi shu pdiang ïa une ka miet mynta, kane ka bor jong ka jingmihpat jong U Blei kan trei. Nangne ym dei ba nga la don bor, ym dei ba nga lah ma nga, ym dei ba nga lah ban pyllait ïa phi lada phi shah leh ha kane ki, ha ka alcohol, ha ka khia. Ki addiction alcohol, addiction cigarette, ki addiction pornography, ki addiction masturbation. U Trai Jisu u don bor da ka snam jong u ban pyllait ïa phi. U don bor para bangeit, phi shah teh ha ki addict jong ki cigarette, kumba nga ïathuh ba pynrem te ba ïeit ha U Blei namar nga dei uta, ba ym dei tang wei ar, ïa dei ma phi sha lehse, hynrei san san tylli, kam dei sa kiang, ka dei tang ka bor soi kaba trei ïa ka jingim. Hynrei da ka pdiang ïa u Jisu Khrist bad ïa ka snam ka jong u, nga khot ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ba u Trai nga donkam ïa me, nga don hangne, ko Trai, nga don ïa Blei ïa ka ban phai sha me. Bad Blei lada me pyllait ïa nga, kum phi ruh ha kane ka miet mynta lada phi kwah ban lait, lada phi shah teh ka khia, ong Trai Jisu, lada men pyllait ïa nga na ka khia, ngan ïalap ïa me ba me la pyllait ïa nga. Bad nga na ka dur nga laitluid mynta. Kata ka rukom ruh nga laitluid mynta. Phi, ngan ïathuh ïa phi, ngan ïathuh ïa phi, kumba ïathuh ïa phi, ngan ong tang kata para bangeit, ong tang kata para mynsiem. Nga dei ruh ba la shah teh mraw ha kiei kata kata, nga da lei, nga da kine kine ki bynta, ki jingleh ong, ki jingleh bym lei, ki jingleh bym man. Kita kiei kiei ba nga shah teh ha ka jingim, tang ba nga ïathuh ïa phi, ka last buh eh kaba nga ïehnoh noh, bad nga kut jingmut ban ïehnoh, nga shu ong ïa ki, nga la kut jingmut ban bud ïa u Jisu. Lada kiwei kim treh, nga marwei ngan bud, bad naduh kata ka por ruh, para bangeit, para mynsiem, ngan ïathuh ïa phi, da kata ka joy ka dur ba U Blei u kwah ban pynkylla ïa ka jingim jong nga. Pdiang nga nang ïa phi na ka por, lada phi sngew ïa nga, lada phi sngew ïa nga, shuwa nga na ka por, nga pdiang ïa me Jisu, nga pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid, nga kwah ban ïoh mad ïa ka bor jong ka jingmihpat, nga kwah ban ïoh mad ïa ka bor jong ka ding, nga kwah ban ïoh mad ïa ka bor jong ka snam jong U Trai. Para wa Blei nga don hangne, lada phi sngewthuh ba shah teh, shu ong da ka ktien, ong Trai lada phi shah teh ka khia, ong Trai Jisu, nga shah teh ka khia, nang sha Trai da u Mynsiem Bakhuid ban pyllait ïa nga. Lada phi shah teh ha ka mon ka bynta kaba pher ba pher. Ngan ïathuh ïa phi ïa nang ba phin laitluid beit da ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist. Ngi shu leh lut, ngi kwah ruh ban ïa duwai ïa phi. Ba ym dei ma nga nangne, ngan ïathuh ïa phi. Don nangne ki angel ka jong U Trai, don nangne u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ba nga pynbna, man ka hima jong me long ka mon jong me ha ka khyndew kumba long ha bneng Trai. Nga duwai ïa Blei nangne. Ba kine ki briew kan ba thrang ba sngewbha ban buh kti, lehse na ka bynta shah teh mraw ha ka khiah shu buh kti mraw. Trai nga phla ïa ka pop jong ki khiah, ong nga kylla mut, nga pynkut Trai, ngan da u Mynsiem Bakhuid ban pyllait lut ïa nga. Ong Trai sait ïa nga da ka snam jong me, ban ïa ngeit pynïoh jinglaitluid. Ngan duwai ïa phi nangne ba kumne ba i thrang ba sngewbha. Duwai nyngkong ïa phi. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist nga nang ïa. Kine kine ki jingteh jingkhun. Trai nga duwai ïa ki briew ha ka jaka kumba ki dawa, kumba ki thrang, kumba ki sliang Trai. Nga roi sha ka bynta Trai. Ban duwai Trai, ban duwai shah teh ki duma, ki kwai, ki sikret, ki raja Trai. Nga cancel nangne. As you spirit of the addiction, addiction spirit, I bind you, I release you in the name of Jesus. Jesus is King, Lord, Lord. Ki shah teh ki jingleh luti, ki jingleh awria, nga nang ïa phi nga kren nangne, ïa ka bor jong ka jingmihpat. Lehse, ngan ïathuh ïa phi, ki shah teh, man ka miet phi peit ka jingjakhlia ha kaba ri. Phi peit ka jingjakhlia ha kaba ri, ba phin nud ïa kata ruh, hynrei ym don ba ïohi ïa phi, hynrei Blei te u la dep ïohi ïa phi. Blei da dei ban sa te. Lehse phi poi ban kren da ka jingim jong phi. Lehse phi poi sha ban kiad, phi poi sha ban haduh ban la kulmar ka jingim, poi sha ban leh awria, poi sha ban bai. Lehse ka dei lyngba ka jingïap, ka jingbymsngewthuh ïa ïing ïa sem, lehse ka jingbymsngewthuh ba ïa, lehse ka jingshakla jong u Blei, lehse phi poi ïa ka ban kiad, lehse phi poi ïa ka ban drok, lehse phi poi ïa ka ban die ïa ka jingdie ba sniew ïa phi. Ha ka janmiet kaba mynta, para bangeit lane para mynsiem, wat khuslai ïa kata, naba U Blei u ong ktien, wat sa ïa ka hima jong U Blei, ba dei ka buran sa lang tang. Ka ktien ka jong U Blei ïathuh kata. Wat sa ïa ka hima ka jong U Blei. Wat pat wat sa ïa ka dei ka, wat pat wat sa ïa kata. Hallelujah. Hallelujah. Kumjuh ïa ka por mynta, kumba kren ong, ba la phi wad sha ka hima, ba dei kiei kiei baroh, yn sa ïalang tam ma phi, ong ka Baibl, ka ktien ka jong U Trai. Para bangeit, para mynsiem jong nga, ka janmiet mynta, U Blei u ïeit palat ïa phi. U Blei u ban leh kam ba ïa phi. U Blei u don ka bor ban pyllait, u don ka bor ban pynkhiah. U don ka bor ban pynmih pat ïa phi ha ka janmiet mynta, lada phi thrang, ba phi shiliang ïa U Trai, ïa U Trai, U Trai palat hapdeng jong ka jingkheiñ jong ka ïew. Namar balei? Ba phi ïa kamai ïa ka jingim, ïa kamai ïa ka jingim, ïa balang ïa sngi, ka dei hok hi ba ngi ïa. Ngi leh kumno, ngi ruh ba ngi lah, ngi leh kumno. Ngi hap shu leh kheiñ kheiñ ruh ngi leh hi. Tang ba ha ka hima jong U Blei, ban kylluid ba phin wan rung. Ban kylluid ba phin wan rung, para bangeit. Ban kylluid, ban kylluid ba phin wan rung ha ka hima ka jong U Blei. Ba ki jingïaleh jong ka doh, ong ka Baibl, na ka Galatia lynnong ba 5, dkhot ba 19, ki jingïaleh jong ka doh ka long ba paw mynta, kaba klim, kaba la luti, ki jingawria, ki jingmane blei thaw, ki jingmane blei bam, blei blei bynta ïa kane ka jait jingmane ksuid, mane blei thaw. Haduh mynta U Blei u bitar ïa ka nongbah jong ngi, namar dang don ki mane blei thaw. Ki ong da pdiang ïa U Jisu Khrist, u blei thaw uba khraw eh, ong ïa phi, ong da dei u blei thaw uba shong uto, uto um don bor ïa u blei thaw, ma kren ïa ka por, ka long blei jong jingsalam ba don ha ka por. Ba dang kata, hynrei ba dang kata u blei thaw uba dei nga. Ba kiei kiei baroh ba dei nga. Uta u blei thaw uba khraw eh, ba dei nga. Ha ki liang baroh nga. Kat ïa nga. Ngin kat ïa nga mano ba lah. Ngin da toh lane kumta ter ter. Kat nga, kat ka jingbiang jong nga, kat ka kyrdan jong nga, kat ka jingim jong nga, kat ka jingkhlaiñ jong nga. Bad ter ter kumta nga, nga, nga. Kat une u dei u blei thaw ba khraw eh, u shong ha ka dohnud jong ki briew. Te donkam ïa kane ka nga, para bangeit, ban aiti noh sha U Trai, ym dei sha nga, ym dei, dei U Jisu. Ba ïa shen nga noh, nga lah ban leh ma nga noh, nga lah ban leh U Jisu. Nangta U Blei u la shen U Jisu ha ïa phi. Ha ka jingïaid lynti ka jingim jong phi. Lehse pat ïoh lah por ban duwai, ngi dang lah nangne. Ngi pynjah jong phi donkam ïa ka jingduwai, ngi dang nangne, ngi dang kumba nga ïoh ïa ki para synran kiba la don lang hangne, ïa ka ban ïasaid, ïa ka ban ïaduwai lem ïa ka jong phi. Kumba ong ïa phi, ba dei bynta na ka jingïeit jong U Jisu Khrist. Namar lehse phi la wad jingsuk na ka por ka por, mo? La wad jingsuk, la wad ka jingsuk ha ka jingim ba dei kwah ba ngan suk ka mynsiem. Lehse phi la wad jingsuk, phi la wad jingsuk na ka briew, phi wad jingsuk, phi wad jingsuk na ki briew, phi wad jingsuk. Mano mano, mynta. Na ka Baibl, na ka kum, na ka Gospel jong u Ïoannis, ka ïathuh kata. Ka lynnong ba 14 ka kren ba ïa ka jingsuk nga ai ma nga, ym kumba ka pyrthei ka ai, hynrei dei ma nga uba ai ïa kata ka jingsuk. Lada phi don hapdeng jong ka jingbymsuk, phi don hapdeng jong ka jingeh, ka jingïaleh, ka jingim, lehse la kam ber, lehse phi ïaleh pat, phi ïa hok, phi ïa biang, phi ïa biang, hynrei tang kawei lehse phi don hapdeng jong ka jingkynriang shitom shibang, hano hano dang duna, dang duna, ha ka jingim jong ka, ba pynbna nangne ïa kane ka bor jong ka jingim, pynbna nangne ïa ka bor jong ka snam jong U Jisu Khrist, pynbna nangne ïa ka authority ka jong U Blei, ka U Blei ïa kane, kan ïa la, ka Blei jong phi ba, ka Baibl ïa tu ka tang, kan ki ba tang, ki tang, kan ki ba tang ka jong phi, ka kan ïoh khia, kan ki ba khia, ka ba khia, ka ba khia, ïa ka bena ïa ki, ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Hano ïa U Trai. Ba nga sngew ïa U Blei. Ba ki don katto katne ruh kiba la pynlem ïa ka jaka, ïa pynlem ïa ngi nangne. Nga sngew ïa U Blei, U Blei u la kyrkhu ïa phi. Kata ka long ba ngan ai burom lem. Ïa kine ki briew kiba ïeit ïa U Trai, kiba ka dohnud ïa ka ban phai, ïa ka ban khmih, ïa ka ban ïa peit lem na ka hima ka jong U Blei. U Blei un sa leh ïa phi. Hooid, phi ïeng lehse mynta phim sngewthuh ei ei. Phi shong phim sngewthuh ei ei. Hynrei ngan ong ïa phi, U Blei un sa ïashem, un sa ïakynduh ïa phi marmet bad markhmat ha kano kano ka por kaba phi lah ban mut. Kaba sarong u briew na ka sngi mynta ka long u don u briew u shu sngew hok ïa u. Kata ka dei kawei ka pop kaba khraw eh. Kaba U Blei u sngewsih ïa u briew na u don ka jingsarong kaba khraw eh, kaba long ba u pdiang bad U Blei. Um sngewdonkam bad U Blei. Ngan ong ba la ka ktien jong U Blei ki ïadei da ka ktien ka jong U Blei. Hynrei nga shu ïathuh ïa kata ka ktien ka ong, katkum ka kitab Solomon kaba 8, dkhot kaba 12, ïa ka ktien U Blei ka ong kumne, ka ong ha kata ka sngi kaba khatduh, ong ka Baibl, phin ym kyrduh ban ïohsngew, phin ym kyrduh ïa ka bam ka dih, ka biang ka dukan ka labour, ka kali ka shong ka biang, ka biang ïa biang, hynrei para bangeit lane para mynsiem jong nga ha U Trai Jisu, kaba phin sa kyrduh, kaba phin ïohsngew, kaba phin wan lane phin shem shuh, kata ka long ka ktien U Blei katkum na ka gospel ha ka kitab jong u Amos, ka ïathuh ïa kata. Ka ong ha ka sngi kaba khatduh, phin ym kyrduh ban ei ei ruh na ka pyrthei. Phin ïa biang, phin ïa biang, hynrei tang kawei phin kyrduh kata long ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Phin sa kyrduh para bangeit ban ïohsngew ïa ka ktien U Blei. Na ka ktien jong U Blei na Markos, ka lynnong 13, ïathuh ïa kata, ka dkhot kaba 3 ter ter. Ka kren ka Baibl ka ong kumne. Na ka liang ka ktien ka Blei ka ïathuh, phin sa ïohi ha ka sngi kaba khatduh ïa ka jingïaijali kaba khraw, ka jingïaijali kaba kynduh. Ka Baibl ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Ha ka sngi kaba khatduh, para bangeit, para mynsiem, ka Baibl ka ong, phin sa bna shaphang jingbna ïa thma, phin sa bna shaphang ka jingïaleh thma, jingïaleh thma, jingbna ïa kine ki jingsan jingdar. Phin sa wan ki jingkylliang jumai, phin sa wan kita, phin sa wan kita kiei kiei ki jingkylliang jumai. Phin sa wan ki jingkylliang jumai, phin sa wan kita ki jingpynshitom beiñ, phin sa wan kita kiei kiei ïa ka jingim ka jong ngi. Hynrei ngan ong ïa phi tang kawei kata ka long ba kat mynta ka don ka por, katba U Trai u dang ïeit ïa phi, katba U Trai u dang kwah ïa phi ban ïashem, katba U Blei u dang ïeit ïa phi. Phai sha U Jisu, shu aiti lade ïa U Trai. U Trai u ïeit ïa phi bah. Compare, phi bylla katno, phi im katno, phi duk katno, phi suk katno, U Trai u ïeit ïa baroh. Um shym la kyntait noh, um shym la lyndet noh, um shym la ïehnoh, hynrei u ïeit ïa phi, iwei pa i baroh u ïeit. Ba phin phai u ïeit, ba phin kylla, u ïeit ba phin aiti lade ïa U Trai, u ïeit ba phin phai sha U Blei. U Blei u ïeit palat palat ïa phi bah. Pat dei ban khuslai, pat dei ban dei jingkyrmen, U Trai u ïeit ïa phi. Haleluia. U Trai u ïeit palat ïa phi. Haleluia. Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Iranos, ilas, irunos, ilafrakados. Haleluia, Trai. Wai me Bah Blei ngi, me Kynrad Bah Blei jong nga. Me tip ïa ka dohnud jong ngi, me tip ïa ka baïong jong ngi, me tip ïa ka baisong jong ngi, me tip ïa ka bathiah, kaba mih shabar, kaba rung shapoh, A Jisu jong nga Kynrad. Wai khmat jong me A Blei jong nga Trai, A Blei ba khraw bor, A Blei ba me ïeit ïa ki nongpop, A Blei, ka ktien jong me ka ong, ba me la wan khnang ym dei namar kiba hok, ym dei kiba pop ban kylla ban ïoh. Trai Jisu, isynei ïa une u bah ban pyllait, A Blei, na ki addiction kiba shah teh shah khum ïa u, une u ksuid jong ka jingteh jingkhum. Na ka dei na ka bynta Trai nga kren ïa ka bor jong ka jingmihpat, U Mynsiem Bakhuid un ïoh leh lut. Ka bor jong me Trai kan ïoh trei, A Blei. Para Blei, men isynei ban pynim ïa une u para, ba un ïoh, A Blei, ka jingthaw thymmai ïa ka snam ka jong nga. Jisu, Kynrad Bah Blei jong nga, men isynei ïa une u para, A Blei, namar u long ha kajuh ka dur kumba nga shah teh mynshuwa, u long thik kumta. Bad A Blei, nga ïeit ïa u ba un phai, nga ïeit ïa u ba un ïashem bad me. Trai, ïa kum kine, ïa une u bah, Trai, ym don mano mano, Trai, ki briew ne jaka ban pyllait, dei ba tang da ka jingisynei ka jong me. Trai Jisu, Blei bakhraw. U la bah jingkyrkhu lai. Nga duwai, A Blei, men isynei. Trai, me wan na ka pyrthei ym dei namar kiba hok, ym dei namar kiba sngewbiang, sngewsuk. Hynrei na ka bynta jong kiba pop, ba kin kylla kaba mut, Trai. A Blei, isynei ïa u da ka snam jong me Jisu. Pynkhuid ïa u, map ïa u, isynei ban pyllait ïa u, Trai. Da ka kyrteng ka jong me Jisu nga duwai. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, Trai. Ngi mynsiem ïashem ma me bad u. Kyrteng Jisu Nasaret. Khublei shibun, Trai. Amen. Nga ainguh ïa U Blei ba ha kane ka por ruh Ngi don beit na ka jingkah ka snam. Ngi don na ka jingïoh ka bor, na ka iktiar, na ka authority ka jong U Blei. U Blei u don bor ïa ka ban pynïeng ban pynïaid. U Blei u don bor ïa ka ban pynim ïa ka ban pynïap. U Blei u don bor ïa ka ban shim ïa ka mynsiem jong uno uno. Para bangeit, nga kylli ïa phi ha ka janmiet ka mynta, lada phi ïap nangne, lada phi ïap nangne, shaei phin leit? Lada phi pynkylla bad phi pdiang ïa U Khrist. Pdiang ïa u para bangeit, pdiang ïa u para mynsiem, pdiang ïa U Trai ha kane ka por, ha kane ka khyllipmat ka mynta. Ai ïa U Blei, wai ïa ka por, wai ïa ka ïa u slap, wa sngew namar ka slap jong ka jingkyrkhu. U lap jong ka jingkyrkhu jong U Blei. Haleluya. Ngi ïalap ïa U Blei, ka jingtrei jong ngi ïa U Blei kam dei tang da rang. U Blei jong ngi u dei U Blei ha ki liang baroh. Da ki jih ki jaiñ ka dang lah ban phong da kiwei ki bymjih. Haleluya. Hynrei lada phi ïap nangne ka miet te, shaei phin leit? Hato phi la pynkhreh ne em ïa la ka jong ka jingim? Hato phi la pynkhreh ne em ïa la ka jong ka mynsiem? Hato phi la pynkhreh ne em ba phin ïashem bad U Blei? Nga ong ïa phi ha kane ka janmiet, ha kane ka miet ka mynta, lada phi sngewthuh ïa lade ba phin pynkhreh ïa lade, phi sngewthuh ïa lade phi dang don hapdeng ka jingkylli, phi sngewthuh ïa lade phi dang don hapdeng ka jingsuda, ka dohnud, man ka miet phin ïohthiah, phi dang don. U Blei u la pynkynduh ïa phi. Phi la ïohsngew ïa kata, phi sngewthuh haba kren ïa ka pop jong ka jingkhiah ruh, phi sngewthuh ba nga la shah teh kata, nga shah teh kren ïa ka brai, ka awria, ka jingïathiah kynthei, ka jingïaleh luti, ka jingïaleh bymkhuid bymman ruh. Phi sngewthuh ïa lade ba kata ka teh ïa phi, phi sngewthuh ba kren kata ka jing addiction ne jingsikret ruh, phi sngewthuh ba ka teh, phi khoi ïa ki raja ki kwai, ki nurus, phi ong ba ïa lade ba phi shah teh, ba phi sngewthuh ba lei shah teh. Balei ba, lane balei ka pyn shu ïeng sah hangto, lane balei para ba ïeit jong nga pyn shu ïeng sah hangto, balei phi ong noh ha kane ka por jong ka kynta, A Blei nga don hangne ïarap ïa nga. Balei phin shu ong noh kumta? Shu ong noh sha kata. Katba phi nang ïa hangto, katba phi nang ïohsngew ïa lade ban shu bud ïa la nangne, ban shu ong, A Blei, nga don hangne. Ïarap ïa nga Trai Jisu. Ngam lah te Trai da lade. Ngam lah te Trai da ka bor jong nga. Hynrei Jisu, nga donkam ïa me. Phi baroh hangne. Nga bad phi ngi long kumjuh, ngim long khraw, ngim long heh, ngim long haiñ. Nga ngam dei uwei uwei, phi ngam dei kiei kiei, ngi dei ki briew, ngi dei ki jingthaw kiba, kumba ong i Bah mynne, sngew ïa U Trai, U Trai, ong i Bah, ngi U Blei thaw ïa ngi na ka khyndew met, bad ngin sa leit phai ruh ka sngi ka sngi. Hynrei para, kwah ban ong ha kane ka por jong ka khyndew met, tang kawei ka long. U Blei u ïeit palat palat ïa phi. Ngan shu pynbna tang kata. Kawei ka ktien kaba ong, ngan shu pynbna katkum ka Baibl. Ka ktien Blei ka ong kumne. Da ka ong U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, bad la aiti noh ïa u jong u Khun ba la kha marwei. Uwei uwei ba ngeit ha u un ym jot, hynrei un ïoh jingmyntoi. Shu ngeit lang bad nga, shu ngeit lang bad ngi, shu ngeit lang bad ngi baroh ba phylla ïa kane ka jingngeit ha kane ka miet. Ngeit U Blei pynim, ngeit U Blei pyllait, ngeit U Blei pyllait ïa phi da phi shah teh ha kino kino ki addiction kiba bun. U Blei un isynei ban pyllait ïa phi. Ngin ym ïa sngewkyrpang ne. Lada phi mon ïa kane ka por, lada phi don ka jingïeit ïa U Blei, lada phi dei ka pher la phi, phi shah teh ha kano ka kiad, phi shah teh ha kano ka, ym lei lei. Lada phi kwah, lada phi thrang, nga kwah ruh, ale ngin ïa duwai lang ruh hangne. Ale ngin ïa ïeng lang nangne. Mano kiba kwah ban ïa ïa, ïa kren ïa ka jinglait lut na ka jong ki para. Ïa kren, any spirit of addiction, drug kin kynriah. Any spirit of addiction, alcohol kin kynriah. Baroh ki sexual pornography, ki masturbation, ki lust spirit, ki sexual, ki jait mynsiem bymman baroh khoit. Ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist, ki hap ban bam khrop ha kane ka jaka. Da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, nga pynbna ïa kata ka iktiar, ïa kata ka authority ka jong U Blei. Ba U Blei u ong, ha ka kyrteng jong nga phin ïa beh noh ïa ki ksuid, phin ïa kren ïa ki thylliej ba thymmai, phin ïa rah ïa ki bseiñ, lada phin dei kiba pynïap, kiba pynsniew, ba ki kti ba pang ngin khiah, kino kino briew ba pang ba shitam ba kren, long khiah, nga duwai long khiah, phi don jingpang long khiah, compare na jingpang anxiety, depression, nga kren long khiah, phi don jingshah teh ki addiction, ki sikret, nga kren jingkhiah, phi don ka jingpang, ka jingshitom kaba kynja mynsiem, jingdkoh jingmatlah, jingtyngkoh kaba kynja mynsiem, nga kren phi dei ban long khiah. U Blei un ïashem ïa phi da Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Trai, nga ainguh ïa me. Katne ngut, katne spah ngut ki wan, Trai, nga ainguh ïa me. Katne ngut ki sngew, Trai, ha kane ka por ngi ïa duwai lang. Ngi ainguh ïa me, Trai Jisu. Haleluya, Blei nga ainguh ïa me. Nga ainguh ïa me, ngim sngewthuh ïa Trai. Ka dei tang ka jingisynei ka jong me Trai. Haleluya, nga ainguh ïa me Blei. Nga ainguh katne nga thrang ïa ïeng nangne. Kynthei bad shynrang. Long kmie bad long kpa. Nga sngewnguh Jisu ba ïeit. Ki don kiba na Bhoi. Ki don kiba na War. Ki don kiba nangne nangtei. Ba don ruh Blei kiba dei na ki thaiñ West, ki dei na thaiñ East, kam kumne ki pher na mano ko Trai. North East, South West baroh hi. Tang u Jisu Khrist ba best ïa ka jingim ka jong ngi. Haleluya Trai, nga duwai ïa Blei. Nga sngewnguh ïa u Mynsiem Bakhuid. Nga ngeit hangne kan sa don ka revival jong u Mynsiem Bakhuid ha kane ka jaka nangne shakhmat A Blei. Nga kren namar uta u juh u Mynsiem ba ong ka ktien Blei shithi Nong Rom lynnong ba 8, 11 ka ong ba uta u Mynsiem ba dang mihpat ïa u Jisu Khrist u shong ha ngi. Te kata ka daw ka bor jong Blei kaba ngi lap ïa ka gospel. Ka burom long sha me Jisu ba ïeit ha kane ka miet ka mynta. Trai ba ïeit, A Blei ba bor, U Blei ba don bor, U Syiem U Syiem, U Trai Trai, ïashem ma me ba dei ba, ïashem ma me ba dei ba Trai. Haleluya, ïashem ma me Trai. Oh, ïashem ma me Mynsiem Bakhuid. Oh, men ïashem ma me Trai Jisu. Mynsiem Bakhuid jong Blei ïashem ma me. Pyllait lut Trai na ki briew Trai. Pyllait lut ma me Trai Jisu ba ïeit. Haleluya, Mynsiem Bakhuid jong Blei. Nga ainguh Trai Jisu ba ïeit ïa me. Nga ainguh namar ine i Bah Trai i ïeit, i ngeit, i phla jingngeit sha me Mynsiem Bakhuid. Oh, nga ainguh ïa me Trai Jisu ba ïeit. Nga ainguh ba katne ngut Trai ïa don nangne Trai. Ngi ïeng namar kine ki ïeit ïa me Trai Jisu. Ainguh ïa me A Blei namar ine i Bah Trai. Ainguh Trai Jisu ba ïeit namar ine i Bah. A Blei isynei ïa ki A Blei. Ha kano kano kaba ki ïashem ko Trai Jisu ba ïeit. Ainguh ïa me kam pher ki dei na Katholik ki dei na Presbyterian na Trai hynrei me ïeit ïa ki A Blei. Sngewnguh ïa me A Blei jong nga Trai. Haleluya, Mynsiem Bakhuid nga ainguh ïa me. Nga ainguh ïa me A Blei jong nga, nga ainguh ïa me. A Blei men pynim men isynei ko Trai na ki khun ki jong me. Ainguh ïa me u khun jong me A Blei. Ba u don khrup ha surok katne A Blei. Ba u sngewthuh ïa la ki jingeh, u sngewthuh ïa la ki jingïaleh, u sngewthuh ïa la ki jingkynduh, u sngewthuh ïa la ka pop, u sngewthuh ïa la ka hok, u sngewthuh ba men sa bishar ïa ki ba ïa me ka ïa A Blei isynei ïa une u Bah. Isynei ïa ngi iwei pa iwei baroh na jaka. Bad ka kim ïohsngew ruh A Blei isynei ma me Trai. Kam pher ki la hap u peit pynjakhlia ki awria. Dei khia dei throk kam pher. Nano nano hynrei Blei me dei u juh Blei uba ïeit ïa ki Trai Jisu. Ki don jingpang ki don shitom Trai kin khia. Da ka kyrteng jong me isynei ban ïashem bad me. Isynei me ïashem bad me ma Jisu ba ïeit. Naduh kane ka miet ka mynta ïashem ki. Thaw thymmai ngi baroh ha kane ka jaka ngi long jingthaw thymmai. Naduh kane ka sngi ka mynta namar U Blei un sa ïashem bad ngi. Naduh kane ka por, kane ka por kaba kordor kaba U Blei u don ban ryngkat bad ngi ka por. Ngi sngewnguh ïa U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba ïohsngew, kiba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei bad ïa ka jingïalap jong ngi ka miet. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Ka burom ka jingnguh nga da ai lut sha U Blei. Sa shisien pat nga pynpaw jingsngewnguh biang sha ine i Bah iba la ai ngi ka lad. Naduh mynne hooid ki kali ki la ïa khim nangne, ki la ïa kham ñiah mo, ki la kham ñiah hynrei ine i Bah da ka jingïeit i la pyllait ïa kane ka jaka ba ngin ïeng nangne. Blei kyrkhu ïa phi Bah, kyrkhu ïa phi. Bad kumjuh ïa phi iwei iwei baroh kiba la don bynta lem ha kane ka miet mynta. U Trai un sa ïashem ïa phi iwei baroh. Ym dei ban pynrem ïa lade. Hooid phi ngop ba ka kiad, ngop ba ka drok, ngop ba ka sikret, ngop ba ka kynja, ngop ba ka don ka bor jingdum. Lada phi la leh brai, phi la im brai, phi la peit pynjakhlia, phi la don ki jingawria, don ki jingtanglang, phi la don ki bor jingdum ba ki teh ïa phi. Ym lei lei, ym lei lei, tang kawei shuwa ha kane ka por. Tang phi la phi ngeit ïa nga, lada phi ïeit ïa U Blei, phi ngeit ïa ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Tang ngin shu ong lang ha kane ka por. Ngin ong lang ïa pynmynna jingngeit kum i Bah i ong. Shu ong lang Trai Jisu. Trai Jisu. Nga ngeit ha me. Nga ngeit ha me. Ba me long u Khun jong U Blei. Ba me long u Khun. U Jisu Khrist. U Jisu Khrist. U Trai. U Trai. A Jisu. A Jisu. Isynei ïa ngi hangne. Isynei ïa ngi. Katne ngut ngi ïeng nangne Trai. Tang katne ngut ngi ïeng nangne. Pyllait lut ïa ngi ko Trai. Pyllait lut ïa ki pop kiba ngi shah theh Trai. Ïa ki pop. Isynei ïa ngi Jisu. Isynei ïa ngi Trai Jisu. Ban pynim ïa ngi. Pynim. Naduh mynta Trai. Naduh mynta ko Trai. Nga long jingthaw thymmai. Nga long u briew ba thymmai. Ba thymmai. Wan Mynsiem Bakhuid. Wan ko Mynsiem. Ha ka dohnud jong ngi. Nga aiti sha me ko Trai. Nga aiti ïa me. Ngi ong lang ha kyrteng jong U Blei Kpa. U Blei Kpa. U Blei Khun. Bad U Blei U Blei Mynsiem Bakhuid. Lai ha uwei Blei. Bad da ka kyrteng jong U Jisu Khrist ngi duwai. Ba ngi pdiang ïa U Jisu. Ngi ong lang amen. Amen. To ngin ong lang baroh khoit ïa la shisien ïaroh ïa U Trai da ka jong me ngi ong lang. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. U Jisu Khrist u long U Trai. U Jisu Khrist u long U Trai. U Jisu Khrist u long U Trai. Hallelujah. May the glory Jesus. Hallelujah. Ka burom ka long sha U Blei.